Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajinya tai halor ka roster system kala por state bha ha kini kisni ha ka ba kiseng bhalang kiseng san perthai kila mi shakman ban kren halor ka ni ka phang hala ki jong ki jing sngo jong ki haba ya kren ba president ke NPP u Dr. WR Kharlukhi ula penpau bo umpat Kwah ban ong ai halor ka roster system skilat pathai khubor Henry unsa kren nya ni ka mat ha ka jingelang ke Meghalaya Democratic Alliance ka baar pat kumjuru ha ka jingelang jong baro ki sengsan Hima ula kentaj ru ban kren halor ka jingpen pau jong ki wei ki sengsan perthai halor ka ni ka mat The PE kum ki thai kita ki jing tuna wei le kan ru system ka kham kata wa PE gelong kum ni marketang ong ipingan sepen mi anta kibar so many things kibar nga Kwah ban kren ngas sepen mi anta marketang ong ipi ba gelong kum day is not very simple for a layman markani kade legal is a legal issue kaba ikala ban ra tinga manta nga hojen nga PhD history to okay nga yo PhD in the political science department history dang tu ko na rekomut bangan day politician mati blood kay ila i bagi don lagi seng ma social policy kai ka reaction juga lo itu ada politics simple politics okay so ya ban put on hold the system kat bom baik ka isi keren gitu kita tambah hangai gitu ya surok simple politics marah gue ga klami sih slow times no kini gede ga try jom ko tapi balik surok semua ki nombor